Kublai fi barok ki parlok sesin part ki bai paj ya keneka video ling ba keneka channel. Iso komen ban ya kendu EP sesin ling ba keneka channel. Baginya pulih lang ya ketin ki jang ublai. Ngai ublai la darengkat bat pi ha keneka tayo ke beladap. Bat kumju ha keneka por. Iso komen bang yok bang keneka lat. Baginya pulih keneka kot lenong ke jongi ke ba ublai ula ai ke jing start. Ya ki syakri ke jang ublai bakin penkrek. Bat ba mangabat ma pi barok wipwe. Ini yok pat banyak pulih. Bat banginangi san kambha sisu hau kris. Tengah priang sobha ya kini ki porlok jonga ki badan hang ni. Bat kumju ya pi barok ki bapak ya kene ke video hang ni. Ngidan saungut, ngidan ya iba kenjai, kong ela, bat ya iba rikut. Tengah ngaj bau blay no rengkat ban ngi wei kat bangi ya pelaj jingmut ngi perkat bat ya pusan. Ya kene ke tien ke jong blay ling ba kene ka lenong ke bakat wei. Jong kene ke sabat school ke jongi. Te shwa banginya jam shwa prang ngan kerpat ye ba kenjai ben song baban duai sedang mata jengi we. Tong yen duai. Kok pa jengi baham neng i wan jan jong me atrai neka kenta. Kuble shibon atrai bam la ai ngi neka lat biang ban sam ni tin kjong me ba shwa bangin ya sam ya neka lenong. Nga duai atrai bam don kat bat ngi bat ai bu men sim bu khu jong me don bat ngi atrai. Bing la ban sam ke e ba me ko ai ban sam. Don karu bat ki bayo so bat ki ba pet bat ku kui ki baro ma bi ki pop ki jong ye try ki ne baro ndo wa thank you jong Jesus Christ amen Amen. Kumong ong la poi se kalendong ka bakat we. Ngim sngotu kumno ka por ki state. Rengi sangu ya ublay bangilong kumne kembang ngilong. Ngaj ma pi baro pila ban pet ya kene ka video ka de ka jingker ku ka jong ublay. Ya pi ba pila ban dan ka mek ka part ka bokat bakhya. Te ha kene ka sngi ngi ya poi se ka jingi pule ka mat ka badesh pang ukpa ukun ba munsim khu kedeka kamat ka bakongsan ka babuan bah ki bru ki asnotu bakla bat bun ki bru kim pediang ya ki jinglong blay ya ka jinglong blay jong ukpa jong khun ba munsim khu hang ne ka basnotu nadu ka basdang hi ya ka jing ya pule lane ka dekhot kan mau ka bala bu na banta jongi we baro ngela bancem na ka gospel ka kum yones kalnong ka bakhat sau ka dekhot ka ba arpun riu ngakwa ban pule na banta jongi bat na banta jong pilang baro we kong henrei uta unang pentengen umin sim bakun ya uba uta ukpa unpa ha ka kerteng jonga uta ken un hikai pi ya ki ai baro kong henrei ya uta unang pentengen min sim bakun hang ne ka keren chpang ta unang pentengen min sim bakun bor wang ru uba uta ukpa unpa ngi satu ang ni udan uta min sim bakun bat udan ru ukpa ba uni wang uba ang uta ukpa unpa kabamut udi ujisu ubalong ukun yan penkut ya kene gajing pulik ong utaken unika ye pi ke baro bat un penken mau ye pi ke baro ki bangal ong api utaken uta umen sim khut unika ye pi kene gajing kran jong jisu onda jisu un lek nak ni slapertai umen sim khut unikai yang i we tang ni wat ha kene hikat khot ken mau ni i bakashai ba kalong ke bakongsan ngilak pan song thu bang ni kadan kabor udan ukpa ukun ba mensim ukut ngi ya chaprang larang ngi pa je kene ka gospel kat kum jong uyones ho ngi idon southly gospel kene ka de ka gospel ka we ni ki ba shadin do kum bang lai kran haki tayo ki bala lej ri balai bu uyones udan kaman tho bi kene kum bang lai kran ka jing pule jing mut jong uyones na banta kene kala ka gospel kalong ba larangi pet chepang ka jingtho jong yodes Ukraine ngamar kumbang ong ba buun gibru kim yang ngai yu jisu kum tau mesia babun nak to por ki kmilti ba mesia nuan kum sim badan buram bagi bru barok kin buram ndre jisu bas ngurit wan ha ka jinglong ka bas ngurit yang ne ngi iba u yones larangi pet ya ga gospel jong yones u tho ispang jisu ne Ukraine ispang ki kamba ki kampala ki ba jisu ule balai Ukraine ispang ki de ki kamba kadau kolong ban pen i ban pen itu ba uji su de ta umesia uba kini ngi thu lupa kila ye thu lupa na do kepor ke ba mensua upenan kamru de kisaki ko bangilai pule ka kwata akal nong ke blalej bar kum juru ngi iru upenan kamru yu ngalong ban pen i ki jinglong blai wei tong ngalong lada pi ken mau haga kitab Exodus kal nong ka ba lai ka khot ka ba khat sau hang tung i ba ka jing kren ka jong ublay yo Moses ka ba ublay upa yo Moses ban lej ban pelaj i ki bru
ki jong ublei ki kun Israel nari Egypt Moses uang tre ban la uang lada ki bru ki keli wai uba pa nga nganong wai uba pa hak tu por ublei uang ngalong uba ngalong te hang ne ngalong ka kedo yu ublei hang ningin sadon cibun ki jing ya sam ki jing pli jung mot kat bang ya pulelang herengi ngiyo i babun ki bru ki habakim sung thu ya ki jing long jong ublei tang ki ino nei ka kot lonong jungi hakani ka si kalong ka basong tunat ka mo compare la da pim sung thu pidan kam banwat benia amdei da habang am sung thu bangan ino ngaran kam banwat namar ngin nam yo ai da ka basuk te kham tam ye ka tin ke jong ublei nga ka singi ka ban kong ka bangin ya pule ka ne si ka dei pang ukpa ba benang la da piken mau ha ka ba men kong ublei lo thau ka benang ba khando nei te hang tong yo Ishai ublei ubla thau larangi pule kitab Genesis iba udan benta ublei ukpa ukhun ba mensi bakoi hoat larangi pet kedik kidan benta tengi song tho ang ne ka ka bakong sanang ne kalong ba kipenlong ki baro agni ken riu sngi tengi song tho ang ne ublei hi udi utan rai ju ki baro kamat benengkong ka bang ngayo ka jing kai ling ba kane kalong ba laranga ngasani ublei udi utan rai jing start ada pisang tho ba piduna ka jing song tho ya ka tin ka jong ublei pipana ublei mar ublei ude ublei ubai kai yang utan rai jong jing start tan rai jing sampang pirang ka jing song si ublei ude utan rai jong jing suk te baro ngidon ke jing kermen la dangi pai sha ublei te haksi ke ban riu la thau yu briu bara ba ublei u thau briu omden kan no ke jing temu ke bas niu la ne ka ba ublei perkhat na banta jong lani bandan ke jing shun rei ublei ukwa ye ke jing pha na banta jong ubreu ke jing dei ke bajan na banta ublei na kata ka daungi ken mau ba ka por ba ublei uthau hadin ba adam ba ke em ke dan ke per eden man ka por ublei le jingo eki haba ublei ule jingo eki ngi ka dan ke jing dei ke bajan am tang jing sisa ke jing kwa jong ublei am dei tang ke jing dei bat ublei rei bat para briu rei ke basong si ngi ka bajia ka long ba haba Lucifer dan ne ulur syai wan cak seperti wan ra e kena kepop kami kejing satu bakla nomor hak kepor bela be na yu adam bat ke im nak per eden lasi kan kejing satu bakla ki bubun ki priu kejing pencai ka ba wat une u syaitan hi pencai kalnang balai uang ba ka ai ka ba u syaitan upenan kam uang balada piba minu so pensai i ki kemat jong pikin sai i bat pensai longkum ki blai pensai longkum u blai kata ka de kejing mut tikane kejing pencai jong usaitan ke bawan ra ya ke jing pensung tho bakla ya ki bru pang ublei ring isongo ba ujisu uwan ban long brio kenang ba un pen i ya ke jing i ke jong ublei ban pen bhapat ya ke jing dei ban pen itho ya ke bakum no ke jing long ke jong ublei bar am tang ban ya tho ke bakum no ke jing long jong ublei ban ra ru ya ke jing pen im na ka daw ne dan kam ban pai su ujisu inang dan kam ban pule ke jong ublei compare kat no ngi ya jangai rei ublei udan rekat ban ngi ladangi pan bu jisu uwan banjap na bata jungi namar bu it ngi tengi i kai ke benta ke jong ublei ho ngin sai i sadian dengan si kwa ban pule kindiat now yones kal nang balai de khot bakhan riu bakhan nyo hang tu ngi i ba baro bu nangi la se pi ki ba pet ru pitep be ne ke khot ka bang na ba ublei i kata katai ke pertai la it na ikun bala kamar we te uai bangai jau nam jacu ndo yo jing embom jukut kan khot ka babut khat nyo ka kren pat syapang ba ujisu ublei sim la phai khun ban pen rem ka pertai henry ba un ban pen em te nomor ka tang i ka benta ka bakrau ka jong ukpa ka bole ka lang ba upha ya ukhun ba marwe lada pidon hang ne ki balong ki kmi pa ngatrai kat no pisang thu kat no jing e jang pi ki kmi ki khun ban ayu khun kam de ko suk ban sha yap ban sha jinjar ban sha sa na pna re ublei ujit ekta bale bu it tena kata ka daw la dengi pai hayuan nes kalong ka bakhat san kan rio ko ang ba phimshim la jit nga amde ba phi ba jit nga ang ublei re de manga re nga jit e phi sutanat ba kena kena khot ka ba ai men sim shai nga ba perkhat teng nga perkhat nga so ko ba ublei ushim nga na dustbin ban penan kam na kata ka de jing sisa nomor amdei manga ba jit chai ublei ula jit chai ngana ta ka daw ngayo e kalat bangan jit ublei telda ublei uba iet u ayu kun jong u namar ba u iet yangi
Bat ukwa ru yangi bangin ka jing ka babha. Ukwa ka babha ta mengi nakata ka daw Yohanes biang kalnong ka bakat riu arpulai ka ong ba. Sisa kat ka ba pipan na ukpa lada pipan na kerteng jonga una IP. Ula ayu kun na mau bu i pi na mau ula ji pi. Te kemut mentla lada pidan keno. Siya bangin pois ko singi ko banang pidan keno jing pidan ke jing jenjar. Pidan ke jing dan kam ka bakerke ka ba pimla ban sung thu. Ka Bible ka itu sya hingi ba beli lokular kan IP. Compare keno ke jing pidan. Pai sya beli kanong ke jing kerko. Te kene ke por inya ya chu sya ka singi ka ba arpan inya sngo na i ba rekod sipang ujisu ba ukpa. Te kene ke por ngai ke por sya i ba rekod banya sami iwe piwe. Respon dam tang ni po sa kanila sing baar ba jisu ba ukpa hagni ka sing baar jisu ba ukpa ka ong ba dang yo plekat kum na ka sub school jongi ba yangi la thau da ublei na ka benta ka jingi dei jong u bat nge ndrei na mar ka pop ka jingi dei ka jongi ba u blei la pen ya chengai no ba la pen pra ba kani ka jing jia ngila bersyam na du nak peredan hak ba ka im batu adam kila lepop hak tu kapor kila bam yo tu so yak bau bleu la adong yaki bam bit ban bam ndrei yak tal dangi puli na genesis nong balai terter ndrei wat la kaptaru ngiyo iba ublei udang kwa ban aya kita ka jingkhia ha kita ki benrio baro ki balapan yaklat da kapop wat la baro kita ki breu kim wat la baro ki breu kim pdiang ya ke bala terwa ndrei u blei pat udang kwa ban ail kata ya kata ka jingkhia la ne kani kadai ka jingit yo jong blei yangi but dei na kani ba u jisu ha ka jing long breu u wan ban yasam ban penpau ya ka burom jong blei ha ka ba ban pentmai ya ka jing ya dei jongi bat u blei ya ka long tang ha kito ki bangej baro bat ki bamuan ban pdiang ya ka bala terwa kaktin jong blei ka ong namar jaru bangej ha u kris don ka jing im pi ba u blei u pha la u khun marwe u jisu kris ban pensyai la ni ban penseu thu ya u breu namar ba om shem la itu ya u blei da u benreu te haswa ba u blei un po shane seperti hak ta singi bakrau ukwa shwa yangi ban pdiang ya u jisu ban pdiang ya u blei kenang ba ngin yo i ya u hak ta singi te ukwa shwa yangi ban pdiang ya u namar ba ladangi ngi kentaj ya u jisu ka bating ba yo ba u blei ru un kentaj yangi hak ta singi te ngi don kam ban pdiang shwa ya u jisu bat ya u blei shwa Kublai sibun ba rekod kadai ke basuk nat ngasuk nat ya kamat ublai kwa yangi iwe bangendan kalian ke jong bangin kelas sya bonwan kata ka ke jing terang ke jong ublai walangi kentaj yangi songu ya ke jing ke jong ublai yangi baro iwe piwe te hakane ke por ngi nyasu sakiwi pat ke sngi ngin aisha ke por sya ila ibanya sam yangi hakane ke por Tak boleh syubun kesengi ke balai ke keren syapang ban itu ya ukun kalong ban itu ya ukpa tiki jingkeli ki bangi yo na kani kesengi ke dai ba ke kita ke jingkelmen ke ba ba kita ki kini ki dekot ki baharum kila ban hikai yangi syapang kajing dai hapdeng ujisu bat ukpa te hangne haga gospel jongu yo anis ni yo i ba kajing pen pau bat kajing ya dei ba ladon ha ujisu ha ukon bat ha ublei kalong na kabenta kabakrau bat ha ka jinshisha jong kamon kajong ublei te ujisu upen pau ba ulawan sha ka perthei ban pen pau ya kamon ublei bat ban ya ha kata ka jingpen im te ka gospel jong uyo anis ka pen pau ru ba ujisu bat ukpa kilong bakinja bat ka kam jong ujisu kalong ban pen pau ya kamon ka jong ublei sha ka perthei ujisu ulong ru uta ulinti ya ka sha ka linti jong ka jing im
ha uyo anis kalonong kabasan kadakot kaba laipen riu ter haduk ka laipe pra hangne ba niyo i ba ujisu uong ba kaktin ba upendon kam kilong kibawan na ukpa but ban penpau ya kakam jong ujisu kalong ban ai ya kata kajing shisha shaka perthei te ujisu ukren ru ha u yo anis kalonong kabahan riu kadakot kaba saupau kaba ong ba kamon ukpa kalong kaba ngikmi ki khmat sha ujisu ki bangait ha u kita ki briu ki bayo ya kata kajing im kabom jukut ujisu open pau ba ulong uta ulinti jong kajing im ha uyu anis kalanong kaba khat sau kadakot kaba shipeu hadu khatwei ujisu uong ba da kaba u yaso bat ukpa bat ki kintin jong u bat ki kam ki ba ule ki kilong ki ba lapha da ukpa uba nabneng ha uyu anis kalanong kaba khatsan kadakot kaba nangkong ter hadu kadakot kaba shipeu hune ru ujisu uyathu ba ukpa ulong uta unong penbha ya bat ni ulong uta unong penbha ya ka jingim jong briu bat ngiru ngidei ban yaso kumba yaso ujisu bat ublei ngiru nginlong kita ki ba kloi ban yaso bat ujisu khnang ba ka ngila ban le ya kamon ka jong ublei ha uyo anis kalanong ka bakhat nyawru kadakot ka balai nge ujisu u pla ba ka jingim ka bobom jukot kalong kata ka jing penpau ya ukpa bat ujisu kata ka jing shisha kalong ka ba ngidei ban im hakita ki jing ya tali bat ujisu bat ban penpau ya kamon ka jong ublei bat ban le ya ki kam jong ka jing shisha te kamon ka jong ublei kadei kalimti ka ba penyo yangi ya kata ka jing pen im bat ujisu ulong uta ulinti jong ka jing pen im te ki jing kali ki ba ngiyo ne kasni ka ba lai ba kumno nginlong kita ki briu ki ba ya hakata kalimti kumno ngila ban yo iba ujisu kumno ngila ban tip ya ujisu ya ukhun bat ya ukpa tiki kita ki jing hikai ki bangiyo nakane kasni kedai ba da ke bangilong bat ke bangile ya kamon ka jong ublei katakin ka ba penlong yangi bat ka ba penpau ya ujisu bat ya ublei baki kilong kita ki kilinti sha ki jing im te ujisu ulawan ban penpau ya ukpa limba ki kam jong ukon ngila ban ithu ya ukpa te ki jing penpau ba ya ublei kalong ba ka jing pen im bat ujisu ulong uta ulinti ban yo ya ka jing im bom jukot bat kata ka jing shisha kalong ba ngidei ban im bat ha kata ka jing yatali bat kamon jong ublei ban penpau ya kamon ka jong ublei ha ki kam ki ba ngile kini kidei kijing sneng ke bangiyo nakane kasni kabalai kublishbo ko blesibun ela ang ya kajing hikai kajing pi kapen kajing isam kajing pi ni i bo jisu ulong galenti nakada kadau ka kolonang jungi ke hikai tada pimtip oi dok pa tada pi arlatin ya kajing long ublei jong ukpa pi pai ya jisu ma ulong galenti mo kajing long kajing jisu kapen pau ya kajing long jong ukpa nang tekene ke por ngi poi sa ki sengi ta ke sengi ke ba crunch pang mensim ba kuat ngisok men bai dan ni ba kenjai ini sam yang is pang ne ka ha bai de ke sengi te mentang la po eksi ba sao u mensim ba khoi hai ne galan nong la pen pau ba wat la u mensim ba khoi pau ba ha kum ba pau ukpa berukun ha ka gospel kat kum u yohanes Henry ka jing tray jong u kalong ka ba don kam ha ka jing job jong u jisu ya ka mission ka jong u ha ka ne ka perthe u mensim ulang hap deng ba ulong rangkat ba u jisu kumjo na pedang ki kristan mentaro don ni so ba don ki bala kan tat no ya u mensim ba khoi
bat kiba ong ba long rangkat bat u blay bat u kun ukpa bat u kun henre ngide ban soto ba wat hakapor ka jing penlong ya ka perthei ukpa u kun ba men sim ba khoi kia don lang kum juro haka testament ka ba thamai hakapor ka jing pen baptis yu jisu ukpa u kun ba men sim ba khoi kia don lang tegi de ban soto ba kine kilai kilong kawe but u jisu ru pen scam shu ba men sim ba khoi long ba kordor ni pe na ka gospel kat kum u Matthäus klanong ka ba khat ar kat khot ka balai phwe ka ba ong namar kata nga ong happy ba on map ya ki breu ya ka pop baro bat ya ka ba kran ben ble tang ya ka ba kran ben yu men sim ba khoi on map shu phi hang ne ba u jisu pen shai men sim ba khoi long ba kordor kum ukpa berukun tengi di bandon ngi ban nget bat ngi ban pediang yu kum bangi pediang yu ukpa berukun kata tengin pe ru balai bu men sim bu khoi ulong uta ubadon kam bha ka jing pan kala ngila ban syam na ka kitab kat kum uyo anis kal nong ka benengkong khot ka ba shipho hadu khat lai na kwa ban pule tai kat khot ka ba khat ar ka ba ong henre kat ki bala pedang yu ha kito ula ai bor ban long ki khun ublei kata ha kita ki bangai ha ka kerteng jong u larang ape ka ne ka khot ngai i ka jing tre ka jong men sim bu khoi ru kum jo haba ujisu ukren bat ke e ka ba ka tin ka ba mi na ka shintor jong ujisu bat ki ba yo so ki pediang bat kum juru ki pediang ya men sim ba khoi utrei haki bat ya ka jinget ka jong ki ru kum ju ba kila ban kham ka jinget ka jong ki kan long ka ba scam but habangi phairu ngin pule biang na kini kit khot ki bala ai shrum phila ban yo na u yo onis kal nong ka balai khot ka basan adu phra kum juro yo onis ndru phlai yo onis khat sau ka khot ka ba phun ru yo onis khat san ka khot ka ba phun ru kum juro yo onis khat ndru khot ka ba nyeu adu khat wei kum no ba kini kit khot ki ya thu ek jing 3 minute jong men sim ba khoi ka ba ban pule tang ka khot ka ba khat san ka lenong ka ba phun ru na ka gospel kat kum uyo anis khat san lenong ka ba khat san de khot ka ba phun ru hanrei anda ulawan uta unong pentengen ya uba ngap ngan pha happy na ukpa ya men sim ka jing shisha ken uba mi no na ukpa uta ken unpla shapang jonga ha ka jing im ka jong ki senran ro gumjo haba ujisu let no men sim ba khoi udon haki bat kata ka ai bor ya ki bakin la ban pla ya ka jing shisha ka jing long blay ka jong ujisu sha ki ri ka lang ka perthei bat kum juro ki yo ka bor ban pen khia lang ba men sim ba khoi bat ka bor ka ba ujisu la ai te phila ban pe ju na kitu khot ki ba ngala ong krang ban so thu shu ka jing tre ka jong u ka jing 3 minute jong u men sim ba khoi ba baro kine ka wan tang na ka jing tre ka jong u men sim ba khoi te ha ka ne ka perthei ka ba man taro larang ngi pe men sim ba khoi utrei minute ha ka jing im ka jong ngi we pe we haba ngi yo i ka jing snu bat ka jing bha ngi don kata ka men sim haswa bangin le ka ba snu ro ngi don kata ka men sim ba men sim ba khoi utrei hangi ba om de ban le ka ne ndre de ka ban le ka ba bha te men sim ba khoi shem la le no ndre udon bet bat ngi ban tre shitom ban pen ai ngi kata ka lenti ka ba shisha bat ka lenti ka ba bet bat ka ba bha ban poisha ukpa te ngakwa ban pule sa ka we ka na ka we ka jing tho jong ka shakri ujong blay ka bangila ban yo na ka kot the desire of ages ka page ka ban nru spa nyu pwe na ka kot jong ka Ellen G. White ka ba ong ngakwa ban pule na kham shrum ka ba ong ya ka pop la ban yele persha bat ban job tang lang ba ka jing tre ba klein bor jong u jinglong u balai ka jinglong blay
Banuan om ha kabor kaba la penduna re ha kabor kaba dap biang jong kabor kekenja ble ni hangne baya kapop laban elek persya lang ba kabor ke jong umen sim bakoi kata akwa bangi baro ngin pediang yu umen sim bakoi kum bangi pediang yu ukpa badukun bat kine baro baki long kawe bangin bu yaki kum ukpa badukun umen sim bakoi kata akwa ban sam Kubli si bun ba kinjai. Bun kim yang ngai yung min sim khoi yang ne kapor ba tahan. Dan si bun ki daw ki ba ki pen Ringi songu ba ngidon ni ke Bible ka ba ya tu shai hi. Ba min sim khoi. U ya rap yangi, u kai yangi, u ta ga dang ke jangi. U balang u blai. Alara ngimpat snow thu la ngimpat ngai yung min sim khoi ngidan kaman polisi su ke Bible. Namar min sim khoi u ba pen kelai ngi. Ka hakisiti jong Paul sige nang Ephesus kan nang basaur ka balai po ka kren shai tuat pen song si pi yung sim bu yu play lada umde yu play bun ki ang ba ki dei tang hau kum no nang ban song si mun sim bu kemen ha ba yu i pi ba pile ka bas new lada yu i nga bang le ka bas new re ka ai ka ba kemen yu i ngi ka ba ha lada ngi pa ja ka singi ka ba san shwabangin penkut kare ki jing ruai jong Jisu hakane ka lenong ka ba khat nyaw hi ka dekat ban kong do arpro borok wi lenong ka di pang jing duai jong Jisu na ban ta kisenran u Jisu duai ka ka mat ka ba ukwa ban duai upen i kisenran ba ka jing ye teli ke jong u hapdang ukpa ukun ba man se bu ka de ka wei kitrai ya ka wei ka thong lala ka jong ka banta kumba play as ngom menta ya ka jing trai jong ukpa ya ka jing trai ka jong kun ka jong man se bu kidan la ka jong are ka ju ka thong kedong ke jing teli u Jisu duai bagi senran ke jong Jisu kendang ke jing iet ke jing teli ka jing ka yang aba depi bar we bangidan kam ban iet we banya teli lara pi bidan ke jing teli sing sisam kalong ke jing suk ngidon ke jing teli parlok kadang ke jing suk ke jing kemen lara ngidon ke jing iet kal kaying kadap pura kadap ke jing kemen rela ngimdan ke jing iet ke jing teli kalong kabam sok tenat la ada ke de yang asam ne parlok ne paramarjan ubli u Jisu Christ udwai na bantai senran bagindan ni ke jinglang u Jisu udwai barabor udwai na bantai jonga na bantai jong phi la de pet ya ke jing em ke jong Jisu ude ubadap de bopen por ke jing udwai na bantai jongi man la kleman de kum ya phi barok ke bapet ya ke ne ka video ke ne singi bagum jo yangi kade ke jing pet kan mau bu Jisu ukwa yangi ublay ukwa yangi ka babahatam uyo i larangi sa thu dan ka ka bas new ka bangile uta unang pet sang thu yangi de men sim khu larangi sa thu kumbal la ya sngom ne ka ka lenti ka bangin la ban le ka de da ka lenti ka bangile lingba Jisu ublay ma ublay u yangi ulajit yangi ublay ujit de phi baro u pi we ublay ujit yangi badan hang na ka daw kane ka lat ka kabu ka ba kraw ka ba habo blue la jit ngi ngin jit yo blay ka jing em ko jungi kan bet kan ya nanti hot ngi la ban sem sibun ki jing jing jan re kan ma bu Jisu duai na mata jong phi u ya side na mata jungi i we manta habnang na mata jungi i we na mar ka ai ka ngi la yasno mene ling ba ki parlok ki jungi ki ba yasam kalong ba u Jisu na u blay mun sim bu khot ki kwa bangi ikababahatam yangi pagi kwa bangindan benta habenang lada pi kwa bandan benta bu Jisu ngidan kamat penkre yai pulis isu iktin ke jong ublay to ublain kurku ha bai de ba kene kalnong ke jongi ngin sai syampat bat pi ha we pat kalnong ada ublay udang ibit yangi banginyo kene kalat ban ya sam ya kitin ke jong ublay ban penkut tangin pendam kile ke jing duai kok pa jongi bab nang ai ngo eme kene kapor ka basno tenat ka bapen kan mau yangi ablay bangim long ai la da klema me ublay ngipen kan mau yangi atrai pang jing long blay ukpa khon go men sim khoi atra gan rat ngi da songu ya ki jing khu jong me ngi de ki bri ki pop hen re ki jing e jong me ka dapura ka dap slay ngi songu ban ngi duai ablay babah ba me nyai penan kam yangi borok ki be sam ye ka khubor jong ka jing e ki jong me yangi ha ka ne sngi
ngi duai ni mata unang tho ye ne ka kol nang ban ngi duai ni mata ki parlok ki bai pa ye ne ka video ker khu la ngi de ka jo jing ker khu hoi mata ngi don la ka jong ka jaka unang tho don la ka jong mangi ki bapuli yang ni la ka jong bar ki pa ye ka video na itu ai ba ku ki ski ngi baro ngi syamlang ha ka ta yeng ba me pen kre ngi kuma me terang yang ngi bang don nang ta ngi rung ngi terang bandan ban me atrai ngi songo ke baro ma pi ki pa pu jong ngi ngarwai ka teng Jesu amen.